Kasngi gaba shispa nyapusan. Haga kerteng ukpa ukur mesia mukut amen. Kutra Jisu pensele ingi da mesia mukut jongmi. Kasiti shiki Hebrew. Kalau nong ka basipau. Namar ka an kadon tangya ka serngil jungki aka ki babha ki bansawan. Bat kadai shisha kadur jungki. Kamjula penjanai ki nong mani belai. Da kini ki jingkinya belaterwa lenter man kasnam. Nabalada kalalong da kumbai kilingdo kin jendela sange banterwai ki namar ki nong mani belai andala pen kuit par sisien kin omdan pop show ha kajingatip lem jongki. Kitu kijingkinya kilas penken mau man kasnam sepang kapop. Namar kasnam jengki masih kertong. Bat ki belang kamla setia banbeng no ekipop. Dei kani keba ujisu ula ong. Haba ula wan syakni kepertai. Ya kijingkinya bak kijing terwa mem semon. Hendrai melapun kre ekamet nah kebenta junga. Ya kijingkinya aing ngu thang bat kijingkinya saj pop mem sengobha. Di ngalaong kumbala tho ke kitab sepang jonga ngalawan benle ya kamon jumi koblai. Ningkong ulaong ya kijingkinya bak kijing terwa kijing aing ngu thang bak kijingkinya saj pop mem kwa lemnes ngobha. Ya kini la terwa kat kum kajingbu jongkaan. Nang ta uong ngelawan banle e kamon jongmi. Da kini ki kintien ula wengno e kajutang baningkong ban seng ya kabaan. Dei hakata kamon balapun ku yangi da kajingkinya aingu ya kamat uku Jisu Kris tang sisien penkut. Man ulingdo uyeng syakri man kasngi banjai terwai kitu kiju kajingkinya ki bamla. Lanu banweng no ikipop. Henry ujisu la terwa tang kawai kejingkinya nak bentar kipop. Bat ula syong junom ha kakti kamon jong ublay. Uap hadu ba anda bu ikinong syun jong hapok ki kejat jong Tang dah kawai kejing terwa upen jana junom ya ki bala penkut. Umensim bokut sakia kani hangi. Namar onda ula ong. Kani kalong kejutang pangante bat ki anda poi kitu kisngi ong utrai. Ngan bersiap iki an jengah ki donut jengki bat ngan tho iki ha kijing mut jengki. Uong sakani ya ki pop kijing le palat jengki ngan om ken mau syu. Te wei bala maap iki om dam kam jing terwa syu nak bentar ka pop. Ku para bangai namar da kasnam jeng Jisu ngisngo sngan ban rung ha kajaka kentang. Da kelenti thamai ka ba em ka ba ula pli nak bentar jengi lingba kajingka. Kajingka kamut kamet jengu. Bat namar ngidon ulingdo bakrau ubalong halor ke yeng kasem ublay. Tungin atur sejan da kodonut bersisya basanya babrat teli namar ya kidonut jengi la senrek penkut na kajing siniu badeki met jengi la sat penkut da ko basngut. Tungin ya bat scam ya kajing kermen bang ya pla. Naba uta bala kular ulong ubala bansanya bat tungin ya perkat kumno ban ya penisong syet markeliang naha kajing iet bat hakikam babha. Nyimdai ban pep e kijing seng kumbadon ki bale. Henry ban ya penslur uwai pat kamtam lele bapio i bakata kasingi kelanang jan. Ladang ile pop kenang hadien bagi layu opdiang ya kajing cisya om don syuk kajing kenya pop na kabenta jengi. Tang kajing mi lenti basyar kai ya kajing bisyar bat kading ke baklang ban bamdu ya kinong syun ublay. Ubriu uba penken ya kaan Moses usap peniap klem jing isen ai da kasabut jengki ar ne laingut kisaki. Pim tarai ba kajing pensaja ke bakam seniu ke ap ya ubriu bakentat ben ya ukun ublay uba perkat bakasnam jutang da ke balapun ku ya u kalong kamkai berben perja burom ya mensim kajing ai. Ngitip manu baong kekput kalong kejonga ngan salik keliang bat utrai un sabisha di laupat. Kalong ke basyar kai ban ha pakikti jong ublay ba em. Tuken mau ya kisngi balalit menhendai anda pilapa yo ya kajing syai. Pila syak kajing tunjuk bakrau bat kajing shitom. Teng-teng latat rong ya pi da kajing keren ben mat kajing jenjar. Teng-teng pia senrop lang bat kitu ki basyak leben. Pila ya so lang wat ha kajing syak shitom jong kitu ki badon ha bendi. Bat pila syak da kajing kemen habak kini jubor ikimar ikimata jompi. Da kabatip bapidon kispa kiba khampa bat kiba skam skam. Namar kata wat berkai lah kajing syania. Kan yo kabainong kabakrau. Pidon kam sikat day kajing Aisyah. Banle e kamon ublay bat bani opdiang ya kata kaba ulakulan. Namar satang kendiat por. Baruta badai barwan unsawan. Unom pentut. Ubriu junga ubahok da kajingat unim balada un kenran din ngan om sngau bhasu ya u.
Ngi ngim long kum kitu ki bakan randin bat ki bayap du. Henry kum kitu ki badan ha ka jingai bat ki ba im. Kak tien jong utrai. Ngi sngongo ya oblay. Ka sithi siki Hebrew ka kren hangi spang bon ba ki jingle jong Jisu kham tam ka jinglong breu jong Jisu ka jing sim jong Jisu wa ka jing pendep jong Jisu ba ka jing penpurai ki balakular ha ka jutang barim nadu ki jing kinya nadu ka jinglong lingdo nadu ka jing kular spang ka menta ka singi ka jing ap jong blai bat kumta ter ka jing map ki pop nang ta de spang ka jutang ka bathmai kini ki ba yo sngo ha kani ka sitis ki Hebrew but teng lada mangingim sung thu ka jutang barim le sing sa sngo kulmar spang kini ki jingkinya spang kini ka jingkren spang ka jingterwa kinya bar kumta ter henry lada mangingi don kendiat ka jingtip ka jutang barim lada ngi pulih kini ki sitis ki Hebrew ka sngo tenat apa ka sngo thiang hadu kata-kata kadi ka wei na kisithi la ni kitab aka jutang bathamai ka bala rangi puli ni yui baka jutang barim kawan ka pau sabar bat kami bat ka pusngo tenat ingi ngila ban ong bah oit ka long kumta ha oit ka long kumni bah oit kadi kata ha oit spang ka senduk ka jutang bat kumta terter kadi ka wei na kisithi ka basngo tenat bah bat ngangai scam baka ni ka jingle jungi lani kani ka jingya puson lang jungi ka ai bor ingi ba ka yarap ingi bangin bla ban ngam jeliu khendiat spang kani ka jing ka sithi ba ka ju ka por spang ka tien jung blei barok ka wei kumba ula kular ha ka jutang barim menta kal nong basi phau du khat baning kong terter phini I ka jing nu jor spang ka ka jutang barim ba ka bathmai ka jing kinya ka barim ba ka jing kinya bathmai ka pedeng ka de kani ba ka jing kinya ha ka jutang barim ka jing kinya marat ka jing kinya baterwai ka snam jung marat kamla asatya ban wengno ekipop kamla ban satya ban wengno ekipop namar balai le brio le pop ubrio le pop manga ubrio ngadawa ban yap manga ubrio namar ngapen khenya ka an ngal le pop hidak la ka jong ka mon la jong da ka jing tip ka jing suthu la jong la jet ya ka pop ban nga jet ya ka pop nga jet ya ka jing yap kum obai nong jong ka pop ngadi ban yo ya ka jing yap menta ban terwala ne ban penbiang ya kata ka pop junga ngawan sa ublay ban panma iki pop jinga ban pla ban ngaterwa ya ka snam jog way pada ulang berat ne umasi ulang berat ne kanu ka merat ka ba ulung do ang ban terwa hakmat jong ublay menta la terwa itu ka snam ban pen iba ban spare ne ban map ya ka jing im jonga ban shim ya ka jing im jong tu merat hakajaka jonga uyap hakajaka jonga takadaw le pop ubriu yap umarat hatu kata kaya biang ni si sempet apo ko kam perkhat beliau jengir ngit ong ba kata kam ya hap na ta kada ong kani ke jingkinya kini ke jingkinya jo jutang barim ki hilasu pun kan mau pun ban ya kapop ka bumut man lau snem uling do orang ba u haban wan terwa ya kani ke jingkinya ha katu kadi the day of yom kippur la ni kata singi kariti jing peniasuk u haban terwa man la ka snem tang uling do orang ba marui ha bandung ha kata jaka bekentang tam ban terwah mat jong ble kini bar khoi kemut ka khlem la ban weng no iki pop hendai kalong tang ka serngeu kini ke dikot ban ko ong kini bar khoi kalong tang ka serngeu ya ke ka babha ka ban sawan na kata ka daw la pikin mau ki dikot kil nong ba nyo ba phra khandai nyu I bau hang u nong tho e kan lani ka tien jong blai ha kan istis ke Hebrew ko ong ba u Jesus Christ pada ulah terwa ka jingknya ka ba kham ba ka ba kham kraw ka ba kham chanai ba ulah rung sya kata kum uling do orang ba na ka benta jungi om dai shu sya ka temple ba kan ja perthai om dai sya ka tabernacle ba kan ja perthai na rung ban sya ka tabernacle ba kan ja beneng ha ka ba kan ni ka tabernacle ba kan ja perthai kalong tang ka dur la na ka dak ka shin ba ublei ong Moses thau thik kumbala pen iya pi halor ulum Moses ulah thau kata hadin kata ukun jo David Solomon ulah thau ka temple bala penong thik kat kum kata ka sandur ba ublei ulah pen paho Moses kani ka balong tang ka dak ka shin menta u Jisu ura ka jin terwa ka ba kham ba su ka ba kham jana su bar urung om dei tang ka dak ka shin om dei tang ka serngeu hendai urung sisya sakmat jong ublei da ka snam la jong hakmat ka khet jong blai ban terwa na ka benta jungi iwe bewe kani kadai ka ba ka jing kraw jong ka jutang bathamai bat ka jing kinya jong ka jutang ka barim ka jing kinya jong ka jutang barim kalong tang ka serngeu ka ba kedau ka ba pen ong ingi iwe bewe bangini ap khmi lenti ya kata ka jing kinya ba janai ka ban sawan tang lingba Jesus Christ
bat ka ai ka ba ka tien jong blei ka ong ni Jisu haba wa namar ba usngo thu ya kata ka ai ka ba jingdwai kala ni ka tien jong blei ka ong ngalawan ban le ya ka mon jong mi ngalawan ban le ya ka mon jong mi om dei su ka mon jong a om dei su ka mon jong no juno re ngawan ban le ya ka mon jong mi ko blei hang ni ngila ban sung thu ya ka ni ka ai ka ni ka mon jong blei le ka ai ka ta ka ba ka tien jong blei ka kwa ban hikai ngi we kapop ka baringkong bau adam bat ke em kile ka dei bamaki kiat persya e ka mon jong blei ka dei ka jing bam ko ngu dan mentah bau jisu pada ulawan hakpo ku perget semani udwai ong ko pa kan long ka mon jong ni om ka mon jonga bat hadin kata ulale chalor ka ding phna ban syayap nak benta jingi namar boleh kat kum ka mon jong ukpa kala long ka mon jong jisu om dei su ka mon jong ni om dei su ka mon briu jingi hendai ka mon jong ublei ukpa ka urlong bat lingba kan ni ulapen I ya kata ka jingko ungu ka bajanai ka jingko ungu ka bajanai kumba ong Paulus ka sici ki Filipi ulapen I ya kata ka jingko ungu bajanai da ka yap halo ka ding phna na ka benta jingi iwe pe we ka jingko ungu ya ka jingbam ko ungu jong adam bat ka em menta lapen pura lane lapen janai no lapen bah no da ka jingko ungu bajanai jong u Jisu Kris adam bat ka em ki bale persya e ka mon jong ublei menta u Jisu halor ka ding phna u ko ungu hadu ka jingyap ya ka mon ka jong ublei bot ong ngandi ya kani ka khuri kat kum ka mon jong pi ko pa om ka mon jongah dekat kum ka mon jong pi u Jisu u yang na ka benta u adam u yang na ka benta ki brio baro ki bahap ka pop u Jisu u yang na ka benta u adam u bathamai u ba pendem janai ha ka jingko ungu baru ba ko ngu baru ba le janai ya ka mon ka jong ublei ukpa kata ha u adam u bathamai u Jisu lapen ko ngu ingi baro wala rangi layak kendem ngila baklan re ha u Jisu lingba ka jingko ngu jong u ka jingker khu jong kani ka jingko ngu kawan halo jingi iwei pe we shu ala rangi yak khang sakmat kum ki khot ba sipo khat wei ter chapang kani ka mon bar kani ka jingkenya man la ka singi kiling do la bandu betip Lahipai ya ke kitab Exodus kitab jingkai le nang ba arfu pra khot balai ter ke keren syapang ka jing terwa ka baki pat ba Israel ki diban terwa man la ka singi artli ki jing terwa ka we lang brot men step por khandai beji we lang brot men jan mir ha ka por lai beji bari kini ki artli ki jing terwa kim ong ki artli jing terwa hande kalong ka we ka jing terwa na ka benta ka singi terwa artli tama ka penlong bai tang ka we kapawai kemut kadi ka ju ka jing terwa artli kilang brot we men step we da mir kadi ka we ka jing terwa kani kadi ka jing terwa kenya pop ka jing kenya aingu ka ba manla ka singi ka baki pat ba Israel ki hable bar ka barang don ka temple hapo Jerusalem kile ya kani baro kile ya kani banterwa manla ka singi klampap what she singi ru klampap ya kini ya uni ulang bro ki ong borobor udah tamit ma ha ka tien Hebrew tamit lamb tamit sacrifice kani ka jing terwa ka ba manla ka singi ban penpiang na ka benta ki pop ban aingu ya oblei man la ka singi Henry Jisu pada ulah terwai la di tang sisien na kabenta jingi baro bat ya kan ni ka jing terwa jong Jisu aingu ya oblei ba aingi kalat menta pada lapen menta ha ka Eucharis ba khoi ha ka mas ba khoi man la ka singi ki pai ba Israel ki terwai uni ulang berat men step men miet kanang bersai khoi ki pop jengki ba kin yo ka jing ku jong blei ka jing aingu ya oblei kumta ter ngi ru menta ngi dan ka jing terwa aingu ka ba man la ka singi lengba utra jing Jisu Kris ha ka mas ba khoi ha ka Eucharis ba khoi ha ka ba ka jing terwa jong Jisu halo keding phna bat ki so jong ka tu ka jing terwa jong Jisu yala di halo keding phna ki yai jia bat ki yai ulong ha ka mas ba khoi man la ka singi om dei bala sa na phna be ng Jisu se sien pat kumbadon ki ba ong em klam sa na phna ye Jisu se sien pat hanre ya ka jing terwa ka jong Jisu ka ba sien halo keding phna la pen urlong man la ka sien halor ka mas ha lor ka duan ha ka mas ba khoi na ka benta jing iwe pe we te kan ni ka dei ka jutang ka ba thamai ha ka ba ka tu ka jutang barim terwa man la ka singi makna ro khamyo jing ma be ki pop andai menta ka jutang ba thamai pada ye ki pop jingi an ma no ye ki pop jingi onum kan mau shu kata ka dei ka jing kular jong blei nang ni sakmat pada ka tin jong blei ka kwa an pun ka mau ngi namar ngi don kat kum kat kani ka jing kular ngi don kat kani ka jutang ka ba kraw kani ka jutang ka ba janai ru kani
tengim dei ban le sting lada ye ki brio jong ki tang barim ru apen sitom na kabenta ka jing pen khain jing ki ka an kat no le le yang ni ki badan ha ni ka jutang ka batmai ka ba kham ba ka ba kham janai lada mangi ken tai khanang ngi ru in sa sha pen sitom but u ong yang ni bang him dei ban le sting him dei ban khain sting han dei him dei ban pep ru na ki jing ya seng na ki jing ya du kun du lang ka jing duai kum ka balang kum ka kun hon ki bangai han dei di ban lang ba smart ba sting ban le nyamar boleh ha ka ni ka kun hon ngi yo ban mat ban pen ulong ya kan ka jing terwa jung jisu man la ka por na ka bunta ki pop jungi baru ai ngi ka jing ai ban yo ka jing imam jukut man la ka singi kam tam ya ka mas bakoi na tada du khat bar fun re ta tar u ka tin jung blai ka ong ngi we pe ka ba mana ka bunta jingi ka de ka ni la na mangi ngi la yo ka jing shai hndre ngi jit khnang ban ya ka jing dum ngi num yo jing ma hang ni ong la da ubriu bala tip ulalat nak pop men syau la no men taw la sedang ben kucing mat mai henry ulik phai biang kum ya uta ka mut long ba iben khnang ya jisu iben khnang ya ublei ka bomut ukun tai khnang ya ni ka jing shai kitu ke belah ngai ya jisu men ta kila no khnang na ka men ta ka ka daw ki no khnang ya ka jing ngai jungki ber ki let ya ki we pat ki sedang ben em kum kiru per thai ka long ka ba na ka men ta jungki makin yo biang ya ka jing kala ka ba mot nyo iya kan ka ju ka warning ha kalon nang ka ba hendriu Ukraine ka ju hi ubrio bala yo teng ye ka jing shai men ta ulet khnang be sa ka jing dum ka long ka ba ban ye ban kala ka ba mot ko nan ka para be ngi ha ban husiar ya ka jing em jing i we pe we ru bang him dei ban khain sting ngim dei ban khain sting ya ka jing ya sha slam jo ble bar upun kot ya ka ni ka nong ka ba chi phau da ka ba ong kini khot ba lai pu ar hadu ka ba kot ba sngut nat adu kata kata ka ba pen kan mau ngi i we pe we ko ong mi kham tam khot ba lai pesan ko ong wat namar kata wat berat kai la kajing shania kan yo ka bai nong ka bakrao pidon kam sikat dei kajing ai sha ban le e kamon ublei ban yo pdiang ya kata ka ba ulah kular ngidon kam sikat dei kajing ai sha patience ngidon kam sikat dei ka patience jing ai sha ban long satar ban snow ha ublei ha pdeng kajing le kajing em la ne ka pdeng kajing e bangi kendo kanang bing do bla ban le e kamon jo ublei bun sien we give we give up too soon. We give up too soon. Don't give up on God. God will never give up on you. Don't give up on God because God will never give up on you. Ni don kam sipon ba ka jingai sha. Ni don kam ka ne ka jingai sha. Bandup le e ka mon jong ble. Ha ka por ka ba mangingi snow. Do jingkermen ni don kam ka jingai sha. Bandup ngai ya ka jingkular jong ka tien jong ble. But ubahok da ka jingai un ubahok da ka jingai un ngi iwe pe we ngi langai but ngi tips kam bangin sayo ya ka jing pen ngi don kam ka jingai sha banyai ne ha ka ni ka jing khot ka ba ublei ula khot ingi da ka jing ye jing u ani ro ya Jesus Christ junam na junam amen wa bnei to ai ba ka jingai ka ba mela ai ngi ha ku jong me Jesus Christ u men chungi ba ka ding zo ka jing ye ka la pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya ka jingkat man bala kar khu na menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya ka jing tha baro a ka jing mil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi sha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka puram bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu to sin ai kumariang rap jingi kristan to duai na ta jungi